Kanigre ka All India Radio Shillong ka khubor ran pulia phi de meri nong kanti walang. Kimat ki bakong sanjang ka khubor menta ka step. Banjuru Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi halor ka jingnon kam bandang penklan shushu ya ka jing khun persya ya ka klam COVID-19. Hameghalya lai hajar lai phong ngut ki nong song snong ka jila ki basakut ha ki benta ba pher jong ka than chate lam mingi kilawan phai shayeng. Penbena katanat penyai rel bahkan sedang pleno suki-suki ya ke jing penyai rel bangkit ya ki nong lek nong wan. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula banjur halor ke jingdun kam bandang penklan shushu ya ke jing khun persya ya ka klam COVID-19. Uong bahaban penlek jingmut bangkit khia bo khnyang jingpang de ban sapriang da ka ba shimi ki la jing ya da baro ka ba kan thopru ya ka jing ya paji para brio. Haga jingelang hapadeng Menteri Rang Badu Kari bat ki Menteri Rang Ba jing ki sarkar jila lingba ka video conference minnin kasngi Modi uloong ba ki sarkar jila baro ki diban shim khia ba ki than nong kandong ki lat nau khnyang jingpang katulong khubor sarkar ka ong ba Menteri Rang Badu ula pensngau ba ki jing trei ban kan tiwe ka yo ka kon ki la sedang khindiat habon ki benta jong kari Uang bahaki sengi giban wan klem artatien kan sadon ke jing penklan shushu ka trei ka kta hadu bahkan dabit dabiang pura. Umodi lapan sengauru ia ka jingero ba ka India kala yo na shitulok perthai ha ka baide ba ka jinge khun jongka ya ka klam COVID-19. Ula ainam ya ka bor jingklan ya ka jela baro kibala sei ya ka but ka bor ha ka ni ka jinge khun thama. Kibelai don lang hakati ka jingelang menhin ka sengi ki kintopru ya Menteri Katanat ya dari Rajnath Singh, Menteri Korbar ri Amit Shah, ka Menteri jong Katanat Pisatingka ka Nirmala Sitharaman, bat Menteri na Katanat jong ka Kotkya Harsh Vardhan. Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad K Sangma menhin ka sengi ha ka jingelang bat Menteri Rang Badu Kari, ulo ong ba ka sarkar India ka don kam ban kit khia na ka banta ka jing ai jing kersyan ba purai ki jila ha ka lenti jong ki ban penklan biang ya ka trei ka kta ban yo kan tiu ya ka yo ka kon. Ula pen sngawru ya ka jing don kam ban pen biang shushu iki jing don kam ki ba kongsan ha ka tanat jong ka koi ka khia. Sembut Menteri Rang Ba ka Meghalaya uba pres chonten song menhin ka janmiet ula pentiep baki don lai hajar lai pongut ki nong snong jong ka Meghalaya ki balawan phai shala ka jong ka jila na ki benta ba pher jong ka than chate lam mingi. Habe ekran wi ki nong pathai kubor uba ten song loong ba pra hajar ngut ki brieu ki la da pendung kertengi la di bat ki la pen pau sha ka sarkar baki ang not wan phai no shala ka jong ka jila. Kini kide ki nong song snong ka Meghalaya ki barang sakut hakiwe ki benta jong kari. Ula pensyairu badan kamban tes ki baro anda ki poi ha Meghalaya. Uba preston ten song ulai thoru ba ka sarkar kala shim ka rai ban pleno ki basa di khutia ki jhur ki so ki pai ka peleng bat ki basa do kha. Ha ka baidai bagajing tes ya ki brio ha Meghalaya uba preston ten song uloong batat hado mentala dap tes ya hajar sauspa prapongut ki brio ha ka jila bat na preng kini hajar laispa saupu arngut la shem ki long negative ni ki bamdon yo khnyang jingpang menta ka sarkar kadang ab ban yo jingtip sa shispa arpusan teli ki tes ki badang sa ha Meghalaya menta ki don arngut ki brio ki badang don ya khnyang jingpang. Ha Meghalaya pala lai hajar ngut ki nong song snong ki lawan phai she yeng ki benta ba pher jong than cha telam mingi bat menta ki haban shom kerpang marwei la ka jong hayeng ka khubor sarkar na katana jong ka koi ka khia ka ong ba ki balawan phai yeng baro ki shom ki sa hala ki jong ki yeng ki sem bat shim la bo jaka kerpang na ka benta jong ki ka khubor ka thuru ba ki de ki nong song snong ki balawan tang na ki benta ba pher jong ka than cha telam mingi bat de na shabar jong ka than ka sarkar ka lapit binya ki baro tang maria rung sa kajala bat menta ki don ki kinhun bala IT ban buat din thik pathik ya ka kot ka khia jong ki baro ka sarkar karang khmilenti sa kumbasan spa angut ki brio ki bandang wan phai na ka than sha ka jala Meghalaya lapan biang artli ki boss ki ban wan kit ya ki nong song snong ki basakut ha Kolkata bat ki ba ang nut ban wan phai shala yeng kani kan dei ka kinhun nong Meghalaya ka baning kong ka ban wan na ka jala West Bengal. Kani ko khubor ka wan shapinak All India Radio Shillong.
Ka Deputy Commissioner juga East Khasi Hills District kala ai jingbet men plia barok kidukan di Khutia sansngi hakashitayo kabaan sedang terekam naduk mentaka sngi ka khat atri ujemang naduk kapor kendai beje men step haduk kapor sau beje janmiet kat bai kidukan dilang ki badan ha cantonment yo maulong Bulletin Bazar, Madan Riting, Mat Happy Valley, la ai jingbet bakin plia hakis ngining kong jong man la katayo, man ai la ikinong di Khutia bakin kit ikimar ki badan kam. Ka DC East Khasi Hills District, kala penjen suru e ka curfew hakapor minmiet na do kapor hinyo baje janmiet hado kapor henrio baje men step, ka ban ne hado ka khat pratrik ujemang. Wala kata ka jingbo kendon ni jing manaba ambit banya lumbriu shijaka kat kum ka kendon an, shispa sau pusau CRPC kandang terekam hi kumjo. Katanat penyat rel kalapan benar bahkan sesedang nok suki-suki ya kejing penyat ki rel ban kit ya ki nonglit nong wan naduk mentaka sengi. Haka sedang an penyat shwa ya kasantali ki rel ki ban kit iki nonglit jinglit. Ani tho iki ki rel kom ki rel ki bakerpang ban yat na New Delhi Station sha Dibrugarh, Agartala, Howrah, Patna, Bilaspur, Ranchi, Bhubaneswar, Secunderabad, Bengaluru, Chennai, Thiruvananthapuram, Madgaon, Mumbai Central, bat Ahmedabad. Unong ay kubor jing uya thu baka jingbok iki tiket haki te girel kala plate nado kapor sau baje minhen ka janmit balla banyo yaki tang na ka website jong ka IRCTC ka jingbok tiket haki station rel kandang khangshwa mentashipor. Ka National Institute of Virology Pune kala penmi ya ka Elisa test kit ko avid kawach banyo test yaki brio hakabay de baru kunyang jingpang corona. Kajing mi jong katay katiar test COVID kan sawan ra ya kajing kala ka bakraw ha kajing test COVID-19 ha India. La shem baka ko avid ka wach ka long ka baklan bor batikina bha kajing peni dak hagir kom ki ba pher. Ka bor trikam jong ka long baka laban test hadu khandai phutali ki nong munani ki sample tang hapo ka arkan ta sting. Ha ka kerwa khubor jong menteri ka sarkar India upapai katana jong ka koi ka khia u Harshvardhan ulo ong ba laban penan kam ya kate ka jing test what ha ka kerdan jong ki district ulai thoru bala same kate ka jing start jing shampang shaki karkhana penmi dawai batiar don kam ha ka koi ka khia khnang ba makiru kin laban penroi kham bon shu na ka banta ka jing bit jing biang ha kari. Menteri Rangba ka Manipur Biren Singh ringkat bat Menteri wapet iki kampen roy na ka ulet pau haukip minhen ka singi kilale ban jurip ya ka Loktak Lift Irrigation LLI ka bala penyeng ha Ningthau Khong Bishenpur District. Hakati ka jinglet jurip Menteri Rangba ulo ong baka sarkar kala shimkhia bat kunjing muat ban pentri kam janaya ka LLI khnang baki pentha ka bakin yai sa jerngam hakipor baro. Kajing penan kam ya ke LLI kan sa penmi bat pen kharoyu ko ba hadu laisha bat kan pensuk ru shibu ni kinong rep hagi benta ba pher jong ke jela Biren Singh le thuru bahadien ba sarkar jela kala yai pen bor ka sarkar India la yo hadu sa phunyo klur tingka ban pen bha bat pen khlanya ke LLI ha Manipur. Menteri Rangba ka Assam Sarbananta Sonowal minnin ka sngi ulai kren bat shibon ngut kinong lam jing ke sengi be de bi karkhana ha Guwahati. Usonawal ulai mirjing mut lang bat ki halor ka jingkta jong ka khlam COVID-19 ya ka khai pateng ha ka jila. Amla banlen baki karkhana ret ba bonjat ki la shakta jurbha ka ni ka jingkhi jong ka khlam. Ha ka waipat ka khubor ka Regional News Unit jong ka All India Radio Guwahati kala penlong ya ka jingli akai live quiz na ka benta ki nong ngap radio ha ka ni ka por pakhang dam. Ki blai trelang bat ki jing persang jong ka All India Radio ki long ka tanat kulit jong ka Assam My GOV Assam bat ka Education and National Health Mission. Ka jing tmu ka bakongsan ha ka ba penlong ya ka te ka quiz ka long ban penmentoy ka por jong ki nong ngap ha ka rukom ka bakham kerpang. Kum ka jing persya ya ka jing thiet ya udaw yong na Assam ya ka bala ai jing bit da ka sarkar bala lam khamat da ka sing NPP bon ni kinong lam na East Giant Hills kila ino ya ka sing NPP. UMLA barim ba Justin Dekhar ki MDC barim ki bakan thop yu ba Join Riwel Perto ba Thomas Nongtudu kong Violet Lingdo na Lord jing ki kinong lam pa pau khaman na East Giant Hills kum ba Topas Lapasam ba Buren Shadap ba Yaselok Lingdo ba Liu Dekhar kila ino ya ka NPP. Kita dekat barok jong ke NPP kila ya soilang ya ka CTA no seng jong ki ya ka bala pha min sngi sa jan chok president jong ke NPP ha Meghalaya. Katu gani ka khubor kala kut bakala wan shipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha ka por phara baje nginya sob ga Delhi station na ka banta ka khubor ha ka kren Hindi